Presiden jang kesang trap Youth Council uba Roy Kupar Sendra mulong baka sarkar kasilong kantonmen board kidei banweng mardor ya kibre kibasa be an halom sarbe habakran hakilat pathai kubor mentak siul ong bahadin ka jingwat banyak jang kesang hak baya debat ka jingkam bedan ka mukaddama ya kate ka jaka la syamba ka mukaddama ka tang ya kilai tili kidukan kibedan hajan surok deh lor kini kesang baka dawa baki bor sarkar baka silong kantonmen board kidei banweng no mardor ya kiyeng barashna be an kibam na ya kisah sepatali ha kate ka jaka ada ki bor bade kmi kin sangam thi ka sang ha ni ki khandiat si kan sale ya ka badan kam ka sarkar bat ka shillong containment board bat ki plate ki tip shai karar ba ka ne ka jaka kade ka ktam khayit rocks bat ya ka ne ki plate man ba ki le kendra ha ka ne ka jaka ki yo ban kem ka jingkli ka bakum ka sang ka bo hatto dan ai mo shalandat kaba omla ban pen ko ya kani ka jaka kasang kala yo i na ka jingyo kem ki pulit ya kinong khai drok palala ban dan ka jinga de ha penang ka motor ba kolom sarbe ka dan ru ka jing suba ba ka pisa khai drok kala ban kot hajar klur tengka bat imat kala ban de namar baya ka tam khai drok salom sarbe shim la ban ban praya kieng ki balashna bi an ha ka jaka halo ka jing snap menti ka jing bom le ai jong ka sarkar jela kumju ru ka office jong defense estate officer ya ki brio ki ba shong be an hante po lum sarbe kumba chupun kenmau na du ka absan trik bna basau jong snam arja arsa ka seng hadin bakala let to ka jaka kala lap ya ki brio ki ba shong be an de ki prapho du ches pa tli gilong ye ki bala shushnahi klem ka jing bit na kinu ki bor ki bolong try to ka jaka hadin ka jing kali pertho ko jongi bat kumju ru hadin ka jinglet banle ka spot inquiry da ka ba la don lu ki officer na po ka district administration nang ta na po jong ka cantonment board na po ka Shillong municipal board ba kumju ru na ka office jong defense estate officer nilalap ba kibri ko syong ho to ka jaka kim don ni kinu ki ko kisla ban pensisha ba kitry ki bolong try to ka jaka kila ai jingbet iki bakin syong to ka jaka bakin sa to ka jaka bakin snai ki yeng ni jong ki to ka jaka hadin ka jinya lenti jong seng na do ka arsan teknik brai besar arja arsa kila bun ki jinya kendu ngila kendu ya CEO jong Shillong cantonment ngila kendu ya deputy chief minister jong ka jela ka jongi hau bana April hi hak arpun riutrik bana April aja absa hakabana kalian jo kaseng ngila pan pau do ka pasai ngila bu ya kajing dawa ba ka sarkar ka de ban shim ya kajing kli lada kalong ba kaong ba kamlong try to ka jakan re ka de ban kentu ya ka defense estate office ba ka de ban shim ya kila kelenti ban weng ya kitu gibril na to ka jaka kumbanchu kenma hau to gipor nakaliang jong ka office jong defense estate officer ba kumju nakaliang jong ka district administration hakijing pentip yang ni nakapor sa kapor ki pentip ban ong ba kidon kani ga jaka ka basyong gini gibri kumju ki jaka ga marjan kidon haka kis ki ba don hapo kaying ka syari kumodon menta ndre haka jingwa jingtip ko jongi hi nadu kitu ki por hadu por ka bomenta ngilak badan tang langut kibri ki boleh cakur ki boleh cing ka syari ki badang ya kun ya kani ka kis persya ya ka eviction notice ya ka ba ka office yang defense estate officer kila pha yakin mereka bersulung ngo kalong pat kini kibriu ki balik cakut ki datang ki jaka ki jingya kun ke jongki kalau menjengam trai ki jaka ki bedan khama ki lai tili ki dukan le se bola ong kadon ke dukan sha dukan jang tu bidon ki artli ki jaka ki bobu yaki tiarjo ti mereka jingkeli ka mami kalong pat babale ka office yang defense estate officer la ni ka sarkar jela lembaga district administration kimla ban simkam yakini ki nyoko prapo tuli hadu shes pa tuli gilong yem ki bosyong be ane to ka jaka ki bam hapo jong kini ki kies ki bayat minta hapo yang kasiri ngimla ban len ba na nadu usnam arja absa do arsan ngila keren ru ya kani yang to papor ba kati kulum sarbi kala de ka jaka ka balong pedeng ya ka kam khai drugs ngimla ban len ladang ipet ki ko kubor ya ki kubor ko bami na kapor hakini ki artli isnam ngi ibat ki pulit ka INTF ladang kum ki record ki bangi ngidan ngi bakila alet ya to ka jaka shipau hadu khaksan sin ban lek khan drugs bat ban yo kemru ki brio ki bedan benta ka kam khai drugs ki basyong masa ha kani ka jaka umdei tang kata ngilalap ya ki bakiring tu ya kalai kapor bangi dang lap nengkong ki officer jong ke MECB ki let ban
haringkat bat ngi kila let bantan ban pajut gitu ki waya kila ada pan ai ko warning iki baki mlak bantan light tu da ka bagi sim light na gitu ki yen ki badan hapot them yo molong re danga kini ki sngi dang i bakini ki bri ki dang penon kam hi ka lai da ka bagi sharing tu naka off naki yen ki badan hapot them yo molong lemagi jingkren ki jongki ka jingkeli ka long ba balai ka sorkar ka jongi ngam ong ka office defense estate officer balai ka sorkar ka jongi ru ka le amat lai kini ki balai ka SEB ka shushim kam ka shupen i tang yang trekam ka jong kata ha ka to ka por ka ba kum ka sengile ban pen i ban pen pa hoi nakaliang jo ka sengila shim ya ka to ka sinjam ban let ban le ka bodan kam ka to ka jaka ban be itu brio no to ka jaka ndrei kaan kala shim la ka jong kalenti yang i kum kinoelam bat haduk menta artli gisnem kila ya nadu usnam arja arsa hadu menta nadu April jong usnam arja arsa menta ngil apoi ho benai naitung ho Julai jong usnam arja arkun real ngim shem lai i ya kanu kesinjam la kalong ya ka defense estate officer office la kalong ya ka sorkar jela ka jong i ban be ikini kibri ki basyong bean ki basyong thap kane ka jata ban jen la date bakit ngilai i na kapor sa kapor ba sorkar kale kunu kibri ki jong i ki ba tamtang si meter la ni armita surok jong ka jong piludi kile kumnui kibri ki jongi ki basyong dukan hagi jaka jong sorkar haru surok lani ki jaka jong sorkar ngim klek iki ki puar halat umroy kile kumno chimit ki penprai ki dukan ki jongki ka jaka ka ba ki kama chapot ki bri ki jongi ndei tang kata pipet ya ki basyong madan ki bri hagi jaka pa ba lani ki jaka jong sorkar ka sorkar ka jongi ka kloy ban be iki ka jengkeli ka long ba balai pat ti kini ki bri ki basyong be an hang te pulom serbe ngam ongi kini ki laingot ki balet sakut kani ka kis ka jong kiru ka slam hadu menta ngangit baka slam namar baki bor badai ped ki badai ban le ki bodon kam ban le kimla ban penti kena ya ladi ya kajing long try ka jong ki hapo ka ku bat ha kajing sisa le ka kis kaya betang nam ta kini ki langut ki jakate kajing keli ka long balai ti kini ki nyoko praput ki long yen ki basak bean ndei tang baki sa ki le business rong tu kat baka kham ima ka ba pen kebapelong ini bangin kam smokya ya kani namar bangila keren ru ya kani nakapor lembah ki news support ki bami lembah ki kupor ki bami niyo i bakalum serbi kala long kata jaka hapedeng nyong sor silong kum kowe ni ki jaka ki ban wat ban penya yo drop su hakeleng nyong sor silong man kasni let hang tei ki pulet man kasni yo kem ki brio ki badi drop man kasni yo i ki brio ki bayeng harut surak ki baya de thiet yo drop peleng mensengi mensyairu kajingkeli kalong babalai ke sorkar kam yo isi ikini ki na kalian jong seng mentala artli gisnem ngila up ngila pet ngila shusngam nrekini ki jingja ki baja menta hakini katuk an itli gisni ki bang yo i bakini ki brio ki shong ki sa baki pelong yang kalum sorbi kum kata ka phang pedeng nam ta ki kam sni ki boroi hangni apo shilong ham tam be na kalian jong seng ni so ban ong bangimla ban shusngam bat ngi bu yang ni ka jingkit kli ngi bret yang ni kli hak ma jong ka sorkar jela ka jongi bat jong ka defense estate office nama dei maki ki bawan ra ki bapen kharoi ya ki jing sniu hang ni silong lembah ka jing khayi drops lembah ka ni galum sorbe bat ngi ongru da ka basya ya ka sorkar ya ka defense estate office ba lada kini ki artel ki bor ki mla ban le ya kini ki bri basyong bean na kalian jong kaseng hakini khnya kli kisni ngin se shim ya koi gara ya kabangin sale ya kai bodon kamban le bat kipat ba kintep ba ka sorkar ka jongi kadai ka sorkar ba ka defense estate office kadai ka kidi gibor ki ba pen kharoi ya gijing sniu khantam be yo dra sleng ba kolum sarbi man ngimla ban susya jongi kinang jot na kasngi ho dra bagi breu ki basuan na e kinyo banwan shong thap haki jaka jong ka sorkar la kalong jong sorkar jela la kalong jong sorkar India ngitip ru baka sorkar jela kabun ki jaka ngitip baka defense estate kabun ki jaka ngitip baka cantonment kabun ki jaka teladai kini ki beri ki bawan na bar pi ailat iki bikin shongkin sa kat bamon kin le business lembah ka jaka kin pen sniu ya ki kun samla jong jat beri ko jongi lembah ka jaka kan mau ba ngiru kum ka jat menre ngibun ki beri ki bom dan yeng don sem ki bom dan jaka puta teladai ki jong ngiru kilek syong ka jaka jong sorka kilek ban kerup iki jaka jong sorka finlek kumno iki bala dai kini ki bri film la beli kan poi ka por bangi kum kaseng ngin hab ban yalam ki bri ki jong miru bangin yeskut jaka no jong sorka bangin ya syong ya sa ngin ya pelong ya ka jaka ban bakin yok ban snai yang ban syong ban sa
hakum kata kapor kaseng kanom shim kanom sange lani kanom snap ke sorkar lari kita ki beri ku sangi tingi semua ban maham ban ong ke sorkar ba kapor bikin ai excuse lani bikin ai daw ba kani kam kasak karang sakut yang besar kalong ke bangi melak ban periang mardor kita ben shim kila kelenti yakini ki beri kiba syong basak bean yang ti kiba latip pelen ngingi tip ke sorkar ke tip ke district administration ke tip ke office jong defense estate office kitip ha bagi diberi besyong bean ngisngo badai ban lei ban weng ki mardon nak tu kacaka bat kabar ni kwa ban kentu ya ke MECL ba pimdei ban shu pen i dan ban shu pen i ba pi smart ba pi trai hok ila jong kamtat ondaladon ba kedauti ba pen i pi mentagi ni gibriu hadin bala baka MECL tu kapor rengkat ban ngi kila alet ban pajut iki waya kila alet ban ay ki notice ki gibriu ki ba highlight tu iki nak yeng ki jong ki balai mentagi ni gibriu pidang yo la kat kung kejing kren jong tu we nong song hang tu jakal ong bo usu shim ya kalai nak yeng jong ki gibriu nak hem yo molong dak besil sia jar tengka komut bo manu bale kumnu ki gibriu ki yo ya kalai ban song ban sa hante kani kapen i baki don gibriu ki badan nak sorkar le si ki badan keti kiba pensaat kibari kiba keduk dia ki bat ngintip leksin kumang ilaong nakapor sa kapor namar baka pisa jong drugs ka telun kanila hasor silong bat hangni jala meghalia de ki spa krur de ki hajar krur ngintip bayo leksi kani kade gawe ni kidaw kiba kini kibri ki yo ban syong ban sa hangni hadu mentah da ka bangitip pelen bekimdei hiru ban yo ban syong basa tingi kwa nakalian jong seng memba kani khubor ban pha sa kasorka ban pha syaka office ng defense estate officer ba kidai ban shimardor kila kelenti ban weng ti breu na ketiga jaka balada kimla ban le punta hakini gi khnya keligi sini na kalian jong seng ban si kumangilale hakapor hakisnam ki bladam kaseng ka sashim ro iksin jam ni syakmat harengkat bat upat ba nong shong jong basor shlong kunjuk jong kaniaka dilung kasih berjantia ban penduk pendam kamtam iki beri kebedan keti hakaban penyak yo ya udrak selembang ni kacaka kabaki syong kisah anta